Nga ai kublay pi baro ki bas ngap ikani ka podcast nga day I kong Pauline nga long kanong yalam jong ka aro ha choir but mga ba ka kunhon jong ha ngis ngau day ba ngin pendon kam ki sap ki pong jongi om tangi ka ruai hendray ka imlang salang but how ni ubnai ngi don bon ki program ki ba yalam sha ka we ka concert ka ban long ha ka khat khandai tarik jong uni ubnai bagi kani ka concert ngi pelong bangin pin mi pisa na kamta ki nong pang ki baduk but ya kani ka fund ka de na kamta ka Robert Hospital ka badon hang te hajaya ka ka mission hospital ka ba rim tam ba ka bandung kong tam ha kani ka jilla ka jongi tingi sngo ba ngi di ban le in sedang ikam ibarit ban kenteu ya kani ka fund kanang ba kito ki bam don pisa ki pas ngau duna hakakoi kakya ki la banyo jing yarap lengba kani ka fund kajing kerpat jonga kalong ba pinya sam le mikini ki podcast pinya ngap ba bat pin le ka ba pila wat ibarit tamru namar habangi tre lang kan mentoi shibun namar ngilong ki bre ki barit pat bat ngimla ban le daladi nde habangi snok tilang nganget ba ngila ban le shibun ki kumbaki ong taka pareng be part of the solution and not the problem tingin long ki breu ki ba ile na kabantaban kentiu ka kot ka khia namar kasuk ingi tang bangichi ki jing duna ne larangis dang ban le kani ka jela jungi en sakentiu padu blai un ku ya pi ku blai shibun Tinga ko ban pediang sengob hai pi shakani ka podcast. Le si pila ban sedang da ka ba pen itu ilade nakabenta ki nong sengap jengi baro. Ngadi Dr. Rapthap, Shikot yang Dr. Kami, ngadan hapo Roberts Hospital, ngadi child specialist mo ngapai kena, but ka ibang apet extra mo bang apet special mo kalau ngikini ki kena ki badan jing duna hakal yang klik mo ki jing mo jing perkat ke bagi ka child development. Ti ya kata hi bangale. Te pipule medicine hai pipule doctor kanu ka institution. Ngapendap ya ka undergraduate hapo na CMC Velor. Ti hading ka tupat ngalit specialize pada ngalit siapa ngapendap ya ka MD siapa Gujarat. Ti ngalit ya kani ka child development hapo ka postdoctoral fellowship pada ngapendap yang hapo CMC. Ngatarai kum I doktor te fi bun kamba kalong kum no ka kampjong fi ka baman ka sengi fi sedang try kat no beje fi good try kat no beje. So ka jongi jing sha kam de ki tu ki kam ki ba ong shpo do san ba jen de. Kidan kisi bangi kambon kam kidan kisi ba kam duna. Kasingi ko ka pe na ko kasingi shwe kasingi ru. Te ban ong ki por ki balong fix te kim don hi. Hindeng yo hi mo ki por la jong bangi la ban relax ban ting yo hi por ne. So tanat ban yo sngo ka taken. Te ka por ba pidang he dang san ka ka ba penlong yu pi ba fi kwa penlong doktor. Ko we ka de ka jingkwa na la de hi ban pe kat kum ka jing don kam mo jong ki brio ikum to. Kadi ka jingkwa na la de andre ban ong ban pet iki we te kam don hi. Kam don. Nang perkat le CPE no re no pe fi kwa ban bertu bot ne ka example ka jing im jeng no. To kata ka de na la de hi ngasung tanat ya kata bat ngakwa ban pensyai kandiat ya ki nong sengap jengi bagi kenten ki bangi pendon kam akan ka janmet ngimla ban long ha ketien kasih paka namar ba kat kum ka jingya ki por ki bun ki bangi ha ban kran bet ki don ki kenten leni ki terms ngi ong da ka ketien pareng tinga kwa ban pan map shwai kata ba ki don ki bangi nom la lan kat kum ka speciality jong phi lani kum ka jing pen tibet jong phi kade ya ka child development mde ti ka sedang na ya kata ka jing pet jong phi ka koi ka khya jong ki klung le si kala ko mangi ong mangi da ka pareng mo ka sedang at the time of conception
Ti ka jing ka advice lani ka jing mut ba pilaban ai ki kemi nadu kapor bekinang puni kelung akpo kumno bikin sumar ya ladi. Ti kumba fila ong de kani ka jing kwat jing kia ka jing ka development mo jong iklung ka dina do ka por badang pun. Ti ka bemut ba nado ka por badang pun baro ki benai hadu benda karu ke bagi kimi ki le ke bagi bam ke bagi perkat kani ka ta ya ka jing he jing san jing klung pok kan. Ti kawai ka ba ki kimi ki di ban long ki di ban sngu thu ba bam ba ka por ba pi pun ni khulung om de tang la dep kha mo ha por pidang pun ru pihak ban bam ba pihak ban pet ba ya ka jinglong jong la jong ka rukom thia rukom dem ki kam ki ba pitre ne kata ka kam kongsan ka ba ar ka long ba ki kimi ki di ban sngu thu hala de ba ki di ban let check up ru ken kitu ki benai ki ba ki di ban let check up de ki let khnang ba ki nyok ki ni ki dawai vitamins mo ki ba ki don kam ban nang pan klan chu ka met jong ki nanda ki nyok ya ki injection ki tika ka ba ki don kam ban ya da ya la di ba di ti khulung ba da ki dang pun ken Tika ki don kam nadu kapor badang pun mde ndala la khai kelung mo. Ki tika ya ikme Hoi. ki don kam ha kapor bidang pun ti de ki la kha ti ki tika ki khulung ki long dan di ki jat pat ken. Oh. Ta ki la bun ki ba long ngi la long kom ki por ki ba kam hendai. Hoi. Ti kini di ki bangim kan mau syu. Hoi. Ti ngas ngotenat chibun ba ngayok sngo ba ki la bun kita ki development semua haka jing sumar suker ki kemi ba di ki kelung ba pat kha. Ti kawai ka bapen kuslai nga kalong ban yu ki kemi ki babam ki kuai ki babam duma bam koini jardah pot bagi pun kelung ka don ne em ka jing kta kelung ba di ka ya ka koi ka kya jing kemi. Si sien bangi bam ya ki bam ki bangi sngu thu ba kim ba kta ka kot ka kya ki kimi em mo ki ka bam long normal mo ka balong bakam de jau jur ki balong palat di kita tikin dan me ka jing kta kum ukwai tempo ukwai ni ki don ki jong ki kenja dawai ki ba sniu ki ba mi ne ki jing bam telada kini ki jing bam ki kimi ki bam kamut kan kta ba khulung tila da idi kulung badang pun ne idi kulung bala karu kan keta ba yaki ken takadau ngi ong kimi ba pikir ya ka rukombam pet benya ya ke ba pile namar ba ke ka jing bam ba pi bam ne ka jing mut ba pi perkhat ne hakapor ba pi puni kulung kan keta ya pi bat ka keta i kulung rukum jo. Kawai ka jing i jonga habang ayat cha lenti sengkin ngai ibon baki kelung jongi katukat ni kiba kebekedor ki kejat bat ngangait kata ke kentin ke bagi batai ka kentin pareng ke rickets ti haka jing yu i jong pi ke ne ke rickets ka kambon ha ki nongsor ki beduk ne ha ki nong kendong ki beduk pet ka rickets ban ong dala dia hini kadon bun ki jat mo kadon ka rickets ka badai tang namar ba duna atau vitamin D bangi ong mo kidon ki jat rickets pada kini kita ki jat rickets ba kham duna kamut kata kita pe kide na ki bei jat ki jingpang bagi la ban yo rickets ken ti ka jing pet jongi menta ka jing ka fokus bangi ong kadakten pareng ni menta ka de kini ki rickets ki ba ngila ban ai dawai ken bakin jam ya kitu ki bangi mla ai dawai ya kitu ti ki la ban le cheki jaka ki bakham he bagi yo test mo naman teng ne pi shitom khlai ne pi shitom haka clear kidon ki jat ba ki la ban yo rickets hindre kene ka rickets bangi pet menta te ka de bangi fokus menta ka de tang ka rickets ka ba ngila ban ai dawai do vitamin D ti ka ni ka de na ka bam bet ka wei ka ba ar ka long na ka jing sha sngi ken na ka jing sha sngi ho ka bangi la ban yo vitamin D ti menta le kala ayat kini ka kala lom ka policy hi ba ro ki khna ki ba
hapok ka kibarang shidap ka kiba hapok ka shisnem kidon ki jaka kiba shimi hadun adap arsnem ru ki ai be ki vitamin D tu kumju bat ka rukomba ka ki klung badang apo andro benang ai ka bun dai di kitung ai vitamin D de kila kham he ru ai vitamin D hadul adap shisnem ne arsnem kat kum ka policy jongki hospital bapet ken tu kemat baro ki kena salansar ki di ban yo tu vitamin D kani kalayak ngu protokol menta Te balai haba kata ki lale ki hospital ki nang don kum kini kina ale ase ki klam ai u vitamin D ne kambeng ka ba ma yeng ne kana kanu ka daw tharai ki nang yo riket sa. kawai kalong ba yo le se bikim yo tu vitamin D ni kumong ka baar di nakabam ru teng mo nakabam la da kambiang gar kombam jongki e kaduna kadut duna ki jingbam ki dan vitamin D te katuru ki yo rickets kabalai kalong katu kumong jing shasngi kabasau ngi ban kin mau bat ngim di ban klet ru ba haba ki kilung ki bun mo katu ka vitamin D jongki ki yo na ki kemeru te lada ki keme ki duna vitamin D yala de te kamut katu kabun bakami baki ai kilung ru katur kan duna vitamin D ti nakum kita ki jaj ru ki kilung ki laban yo kan ka rickets mut ki bun ki dawm de tang nakawe ki bun gini ki daw Te nga perkat spang ka riket nga perkat ki bon jaj ki challenges la ni ki jing ki ba ki keme ki laban ya kendo. Te kawai ka ba ngayo sngo barabor bi ki keme ki ot ba ka bam ka di ka rempalan. Te ai bam de ki khon phila ban ai jing mut khendiat kumno ki jing bam ki la ban bam ki batei but ki ba ngila ki balong affordable ngila ban di bisa ban thi di wada itu lop badet ru kumno ngin pen biang ya ki badon kam Pet kawai ka bangi de ban kin mau kalong ladangi bam ka karukom bam kaliban long omde tang shijat jing bam namar ba ki vitamins ki wan na bun jat ki jing bam mo te bun sin haka pliang bam kadi bandan kumangan batai daktin pareng mo kadi bandan ki carbohydrates nang ta ki proteins but kini ki vitamins ki banwan na ki wewi ki jat jing bam te carbohydrates ka ngiyo nakani ka ja babarong ya bam jalon dai te nakaja ngiyo tang carbohydrates te utu proteins pat ngiyo na banyo proteins ngi bam ki kenja kum udai ushana nang ta une u kibala ban thiet do to ki bam do nang ta ka peleng uni tingya la lu baro kha ban thiet ja idai shana tingya yo ki vitamins pedeng yo ru na kini ki jhor pedeken ki jhor ki unu jhor bingi la ban thiet teng ka jor u terso u pan mo nang ta na u prosbin nang ta kini ki jingbam kini ki jhor ki bami na ki kper ra jong kan te ki tu ki ja haka pliang ja di bandan kini baro ki ja jingbam te kan ne kan te ya ka met jong u khulung khna mo omde tang ga ja omde tang shet hapan khle khindiat kini kan te ken te bun kini ki ja jingbam le menta ki la yo na kini ki government scheme ki ICDS bingi ong nei nang tu ki ai ki suji ki ai ki shana ki ai ki dai te lada kini ki ja jingbam ngi khle ngi ai lang ha tu ka pliang ja jong khna te u yo ken tu ki vitamins ba per yo akashi pliang ga ja yo le bro ki jingbam man te ki nya ka met ka phat te ka tu ka jingbam ka long wholesome ken ngumi ong tien pareng dei kamat yo lut baro ki jingdon kam jong kamet highway pliang ja ken ti ita I jingbam tengah thrai manu ngila ai ban yo kom ka ja ting ya don bi hiang I juru jap to ki batung apo kpelo jong ki yo tang hayo ru ki don ki jur ki jap ki ba khambet dor ngi yo ti ki proteins ko mo ong udai ushana utu tena po ICDS ngila ban yo nei te teng khat ela dang ila ban yo ai peleng la dang yo ban yo ai kini ki ki doi mo teng dok khai teng khat la dang ila ban ai ka tur kan ya rap ki khenna ken te nga kum kanong hikai barabor nga si check namar mga hikai singing te nga si check iki tifin jeng ki kena kam tam ki por menchua namar haka kwaya jo nga ki don ki kena ki ba duk ki don kena beruspa ti teng nga si check nga ki kena bun ki bon ra tang ka ja suda la ni ki shus de ber jur ti nga ju ai ding mut ki keme ken wong haka tifin jeng u kena ki di ben download ki rong baro rainbow ngi shi dei ti bat nga batai ki ru baki shana ki balong affordable ringi epidemic ki ngi sapon ngi sakla ki shana ru ki la ki hakajaka kado namar kado ka barem ti
So tanan doktor berfil abatai kum ta ba ki kemi banginum jaitu mo kum ki kemi ngin hab ya wat ki nu ki bakam bidor kanang bangin penbiang na kum ta ki kon jengi mo. Kawe banga syukwa ban batai kalong ba ngihap ban kiar na kajing ai kini kijing ban plastik ki bambi mentanin magitu ki sup ba ngisulit tiet la ai bu song tifin la sup deh jing ban plastik ka bakin tublet ba akai ki biskin ki chips nang ta ki shana bala don lupa ki plastik mut kitu ki jing bam ki bala don ki plastik bala long leer ken processed food bingi ong deh ka tu ka sniu bai ki kena namar ki bam itu ki jing bam ki kedang no em tikim la shuban bam kenya ka plyang ja ba ai pade tingi sukum ki mi pa ban thiet kitu ki ja jing bam wat anong kandong ro ki brio ki thiet hindreng haban sung thu pre ba ka e ga ja bangi shat hiang ka tu ka de ka jing bam ka ba te mo ya ka met ka phat om kini ki jing bam ba shu thiet na shabar ken Ti shu ban halor kata PPD kata ka child development specialist. Ti kai ka jing yu pi haka jing mi jing kini ki jing duna lani ki jing palat haka koi ka kya jing ki khulung kum ki autism namar nga kum ki nong hikai tem teng yo ki kena ki bam palat keren ru ki don ki bam la ban keren nang ta ki wan shengi kum ka music therapy ken nang ta ki don ki ba down syndrome ti ka jing yu jing pi ya kita ki jing ki bangi kum ki kemengi la ban ya kendu. Autism kabangi yo i menta namar ba imat kila hamlong tip ki brio mo shipang kani ka jat kamde ka jingpang mo haka ktien kaditang ka condition kabangin ong ktien pareng mo kabagi kena kila ban yo ti ya ba menta ti kala khambun mo ka jing i menta ban ya nujor ba ki por bala kham ikisnam ki bala let ne menta kila khambun ka jing jugi kimi pa kalong kawe bakin pediang ya gani ka jinglong jugi kena mo bakin pediang ba ikon jongki gidon autism ne gidon jingstom ka rukom berkat ne ka rukom keren ne ka rukom im jongki na kawe ka sing kawe pat ne kata kawe ka dika jing ka ba ngiu i ba ki kimi pa ki syam ba kim laban pediang kanya kani ka jinglong mo jungi kena teladam la ban pediang ka jinglong te kemut ban yo ki terapi ru ka jenjar kanya ki hal asi ki sngo rem kin ong ba ikon jonga idon ka jingduna mo pitarai kata di kadau kata kawe kata dia we neki dau kade ka jing surem ka baar kalong namar ba kane ka imlang sa alang jungi ngimpat la ban sensitize ki pat ba ne ban waktin pareng ban penlong aware ki ba unu khna ru la ban yo kane ka jat jinglong mo autism mi la ban yarap yaki ti nga thrai ka kawe kade ne kita ka jing surem ki mi ka baar kalong ba ki ka imlang sa alang kan kampat lang la ban support ikini ki khna kan ti ka jing pher la ni ki symptoms kambangi ong ki ba phila ban iu khulung ba phi kum ki kimi ki pa phi de ban wat jing yarap shen ki symptoms ki ba phi de ban ui kawe kalong lada u ne ka khun jongki mo lada u ladap arsnem ru umpat lat ban kren tang shiken tien ru te ken haban wat lat jing yarap mo kala ban de autism kala ban de autism him la ban ong hindre ki haban wat la long wat num up ban ong ba oki khon jonga ki bala khamen chwaro ki long kumni ki kren slam lene i kamera para jingni khulung ri ba kren slam long imde ban ya chuk mengata ka jaching berkhat ken nama menta ki la jing arap ki bun te kemut dala dap arsnem pi i ba ikon im na kren bah im lat kren i im sngap ye la de pi khot kerteng jung i im the mo haban wat lat jing arap namar ba pimtip ka deke mo kala ban detang be imlat kren na ki daw jong ka jinglong jong i la ne kala ban long ko autism te hap let kloy wat ki jing arap namar ki jing arap ka bun teng ru ki ladon ki kimi pa ki bo ong ba haying jing ngi kren ko malai sau jai ki kenten ki ti ba shongkore mixed marriage ti hele asi ka de ban de ka taru kala ban de ka ta mo ka delayed speech kum kita ki long ki research bangi om ki studies bangi liat ne apo ka science kimpat la ban ong ba kadai ni em ba la dengi long multilingual kamot ngi kren buon ki tien apo ka ka family ne kan kani kanya kan penlong ki kena bakin don ban slam kren ti kimpat don kum kita ki research
kimpat lap balong significant aktin pareng de bangi ong hindrei kajing sungutuk kalau ngum tahi ladangi keren bagi kena ladangi keren bu onjat pelak ki language te kinya kuna ubadang shisnem tu unkul marhi de Ti lada ki kimi ki pa ki suba ba ki don kum kita ki jing ha ki khon jung ki ti shanu ki la ban lej ban yo jing ya ram ang ne ha shalong. Kila ban lej kinu ki jaka ka ba ki don kini ki brio ki balak ban assess ne kumenta hopo kini ki government set ups te kadon ngum ka DIC bangi ong hopo kanishdas kadon kila ban lej check up nang ta haki kidon kini ki psychologist mo hakini ki lada kidi shikinong kenong kidi ki psychologist hopo ki civil district hospitals kidon ki psychologist ki balak ban check te ban pet chaka private set up pada kum hopo Roberts Hospital lu ki assess te kita hi ki brio ki ba kila ban yarap ya ba mentai ki khlung ki ba asnem tam kila ban watching yarap ni ki jaka Ti ki de ki we ki ba phi khot kum ki learning disabilities like lani ki learning difficulties ki jing ki ba ki khlung ki sham kadon ka jing ya pern em happening ka learning disability but ka learning difficulty. Learning difficulty kadika terminology bagi ong de ka bakentup ya pa rogi kena ki badan jing ka rukom pule ka rukom tho rukom tarjung ki te kani ka kentup ya pa rogi kena ki badan jing duna ka bor perkhat kan kala ban long ki kena ki badan kiring ki kila ban yo kini ki kila ban stom ka rukom pule ne nanta ki khilung kinu kena ki bam yo balik school man ka por na ka daw jong ka jing pang ne na ka daw jong ka jing stom hieng mo kim la balik school man ka por kini ru kila ban sham jing abaki let school ya ka pule puti ki sham jing ti kini paro ki kena ngi khot ki learning difficulty learning disability pada kade kahap hapo learning difficulty hindai kadan da ka jong ka diagnosis ka bomot kade la ka jong ka jingpang kan ya kani pe kidi ki kena ki badan lai jat ki learning disability bi ong ni ki la balong dyslexia ka bomot ki bajenjar ban tho dysgraphia ka bomot ki jenjar ka tu ka handwriting i jong ki bad ka dyscalculia ka bomot ki jenjar ban ken kani ki kini lightly ki ken thop ka learning disability te ka jing pher ka long kata te bele ngipin ya pheri kini ki kerteng ka long namar ba ya ki learning difficulties namar ba ka long ka ken thop ikini paro ki jing pang ka jing rukom ai jing hikai kini kena kalau nukum wei ye ki kena ki balon tanggal learning disability pade ye kini ru ban ai treatment kalau nukum wei mo takada ki pinya pher ken ye kini atli ki terminology tangba learning disability ru ka hapo kani ka learning difficulty hi number kini ru ki kena ki ba kimla ban le bha school ne ki jinjar ka puli puthi ti nakamenta ki nong sngo jingi ngan chupen shai biang sa shisin mo ki kena ki bedon ka learning difficulty kade nakarukom long ka rukom hikai ha school si rukom long yeng but ki learning disabilities pade ki de namar ba ki kena ki don jingduna naladi jingduna naladi halai tiliki liang ken la bandai bakim la ban tho kamut dysgraphia ndai nang ta dyslexia ka bomot hakaru kompule ikum tu but ka dyscalculia bagi jenjar ban ken kini kilong lightly ba ki kena ki don ka learning disability haka learning disability kani karu kom perkhat ka bomot IQ bangi ong jogi kena dei learning disability ka IQ jogi kena kilong normal kibiang mde biki duna ka jing start ka jing start jong ki kabiang ka di tang baki don jing hakini ki lai benta la bandai baro lightly ki benta la ni iwe ne kini ki lai benta ki don ka learning disability learning difficulty pade ki kena ki laban ong ko fila batai ne ki laban don maybe bakam biang gar kom hikai la ne hakai yang ka sem kim laban pa skuli ki man ko por ki pep school tiki karu kom puli puthi ru ka jinjar ki long ki ke man
ban le bahas skol le lani ki haban pep man ko por maka jingpang jongki Hoi. ma bagi kilaban yo kono jingpang bagi haban pep skol man ko por lani ki na ki yo jingkering ne Hoi. nama ketua kata ka jabing Yes. lani de bagi yo jingkering na ki di dawai ki dong dawai de bapun kata ka jabing mo haka rukom ba pher te kini ki don ka learning difficulty ki khna ki badan ka jingduna ka jabing ru ka bamut ki khna ki badan IQ ka bakham duna Hoi. ti kini ru kinda lada ki shamjing aka pule puthi kini ru ngi khat bakidon ki learning difficulty ken Hoi. ti kini paro ki khna kum ki learning difficulty bengi ong but learning disability kini ki wan ki khna ki ba ngi shikhat ka post scholastic performance ka bamut kim le ba school ken Hoi. ti kini paro ki hakata ka umbrella term bangi ong ma Hoi. Pitarai kata kalong ka daw nakabenta ka jingpep school kumangi ong daga ketin pareng school dropout rate Hoi. ba ki pep school no namar bagi sngo bagi mla ban pule. Pitarai kata de kawai na ki daw. Hoi, kawin na kidaw tu kadai kani be bakim laban perform ken ka bamut bakim laban le bahas skol le. Kawai kalong ba kadai na kani bakim laban learn has skol kim laban puli ka puli puti ki chemjing yo le si kim laban sngu thu ki bi no hikai ki hikai lene kim don interest bengi tin pareng ni ki bi hikai lene ka yeng ka samjung ki kim laban ai ka tu ka environment bangi khat ka balaban pen slowly ki balik skol man kasngi ti but kala balong nakadaw ki khana naladir mo baka ki long ki school dropouts Hoi. Namar ngasem bat kat kum ka jing yu i jingi hebun ki reports ki ong ba khambun ki khana sinrang ki ba pep school. Hoi. Bani ki khana kan thai. Hoi. Ti ka daw kalong ka daw ba penlong i ki khana sinrang le si bikin kin drop out kam tam shanong kendong. Kawai ngatharai siya longamla ban ong kade nakadaw ayu bagi sinrang ki kam drop out ban gi kin thai hindre kawai ka long shikin nong kendong ngi ju shem de ba kitang shladap khat lai snem ki namar ki yeng ki sem jung ki wan ki ba kham duk mo nang ta kin don sa prangut kendai ngut ki para te tang shladap khatwei khat ar snem ki lahaban yarap ki kimi pa mo ban ba ban yaka yeng ka sem de haka liang Bani ban le chalom. shalom shawa shaban trei shi ki yeng ki brio ne kanu ka rukom trei jong ki te kawai ne ki daw de kata hi namar ba hayeng asem kim laban ai shu ki ta ka jing shlur ke man school namar kim nakadaw jong ka jing don kam jong ki Hoi. Hoi. Te kata kali ka subject ka ba ba bat ngatrai yakaba mentahi ngi numla ban kata palat ya kata. Ti ngakwa ban keli fi pat sakawe ka jing keli. Menta ki kme ki shem bakalong ka basuk ban iPhone ni ki khon. hoi Namar balai ki shu ai ka ko phone tu khulung la bernya. hoi Ti hakanu ka dur ka ni ka kata ki khulung menta ki ba shulap mit ban le ka phone ta ki kenta. hoi kani te ngialap baro hi nei kan kamsuk hi ladang isu lada ukun uyam ngi bon kam ngi aida ka phone ne usngap namar umuja mo ya ka phone omde tang ka phone ka TV rukum jo ne ka kta namar ba lada ngi yakren hi bu khna mo lada ngi yo banya le kai ngi kren yu khna ka tu ka jing yakren ka tu ka communication ngi akten phareng ka long two way kamot nga kren yu khna yu khon ukun ukren shanga dei ka mobile phone pa dia ka kayat ka keren hi ukhna pra keren te kani ka kta kenya ka speech bangi omo ka rukom keren ka rukom perkhat jung khana ka kta kenya ni mobile phone ka baar ka long ka mobile phone sala dangi pet em ki long kimi ba ki rong kimi ki judging ruai kimi ki kini ki characters bangi ong mo nang mobile phone ki kam stat tu khna kam shong shit kam muja ken ladang i weng ka phone pe deng i weng no ek to stimulus bangi ong de dak tin pareng tu khna u dom u yam u kumta mo u peni kini ki jing le jong u sedang long dakat long nakadaw bu umyo phone ken kadaw ka long bangi weng no itu ka stimulus ba us las ngutenat ken nakata kadaw kat bala di ban manom ai mobile phones ken kamtam i khena ki ba hapo ka arsnem okay oi namar nga kan mau idun iwe i parlo i batre ha ka media i ong ba ka we ka policy jeng ki ka long ba man ka lai second
Pihak ban penmi no da kawai kadur. Hoi. Ti kini ki kelung ki melen tang lai ka second Hoi. ki don kambe ya katu ka jing ka stimulus mo Hoi. opiong. Hoi. Te kawai ka bopen kuslaya nga kalong ka radiation na ka screen. Hadu ka no don jing ma na kata ka radiation from the screen. Ban menta bangan ong kat no kalong radiation ngim pat la nama pat don studies pat don ni edi ban ong ba kakta kum no mo kat kum ka radiation rena ka screen de ka light kami dei tinang ta ka tu ka kicu ki jingmi jong kicu ki dur ki dar ki long ki step nei te kan kakta ka we ya kene ka khmat jongi ka eyesight bingi ong nei kan kata namang ngin concentrate ka bot ngi pele jingmut betang hai tu i dori baret nei te kakta ken kalong mental strain bingi ong tin pareng dei ka baar pat kakta namar ba ngi ladang im yo itu ka stimulus ka bangi ong ka balong ka we hadin hadin ka we ki kena ki long ki long hyperactive no kan ka bumut ladang i ai ka no ka balong kenjai ka balong kim la sha shu ki kwa ba ya ka tu ka stimulus ka buat jing shong shit ka buat ka we hadin ka we ki kwa ai ka tu kan ti pitang shla weng ya ka tu pa de ki long hyperactive no kan ki kalong Tingi lay crunchy bun akaliang jong kikme bat gikon. Te mentakan diat ngakwa banchu ban halor ka jing don kam ka jong gikpa. Te ka jing don kam ka jong ka rule lani ka jing don kam jong ka jing don jong ukpa ha ka jing im jong ki kon. Pet ukpa te hababun ki long yeng ude u nong besar mo te un kambun kam hi mo men step adu jan met ne kanu kambu treru hinrei ki kpa ki di banle kalong number 1 ki di banlong ki nong pin ilenti mo ki khon lada ki kpa ki im guru kam badai ki khon ki pet ki mo guru kam im jong ki kin bot ki kumju ka baar kalong ki kpa ru omde tang ki kme ki bi pet ki khon ki kpa ru ki di ban ai kata ka por ki khon te komentala da ki bagi dang wan tre jan met mo shi tengen tane shi kentaro la da ki laban ai ki khon kataro kala biang ke quality time ngi ong ten pareng dei tangi tai por bi ki laban ai bandan bi tangi khon ru kataro kala biang kabalai kalong ba ha baro ki liang ki kpa ki di ban yarap ke ki kemi mo le se kalong ha ka bakin ai to ka mental support ka bomot ki kirshane ki ha ki por jing jenjar lane kinu ki kamaman kasngi ki kepala ki laban ban kirshan de kata long kala ka kila ban ki kepara ki ai ka jing kirshan ki ka yang ka sem jong ki Ti ka ngakwa baban ban ya kata namar ba ngayu i ba ki klung ki bedon bat keme bat kepa ki develop lani ki san hakata ka jing shulur ki ndre haba ukpa pat umdon katu ka jing shulur ru kaduna te namta ki nong sngo jungi ngakwa baban ban ya kata namar ba teng ki kepa nga i ki mdashim kia kam tam podang rit ki kon ndre nga itenat ba teng ndali on school ki ksiu ngadang i bikini ki kepa ki don ki bawan sha wali on ki shim kia ki ta ki ke bat nga tharai ka de ke ba kim pala masu thu mentan re ndaki la san ki kon kin da phaiden kin sapet kat no ka jing sngo shlur ka jing sngo shingan ba u kepa u shi don be barabor ka jing im ka jong ki nde te sakawai de ngakwa ban chu papin ban kan diat akarukom sneng ki kon hato ki kemi ki dene em ban sempat ki kemi ki kepa ki dene em ban sempat iki kon par hakno kadur par ki ki kentien ki baki pendon kam ban hak bakin sneng mateng ki don ki kemi ki kepa ki pendon kam ki kentien ki bakam ti hakawai ka liang pat ngila ban chu penle ro pat iki kon daka bam sneng ti ka jingmut ka bafila ban ai harlor ka rukom sneng rukom hikai klung ya kerukom sneng ka bumut ka parenting men ong dei ki bon jat mo ka we kalong ba ban sho yu khana te menta ka jing mut ka bathamai menta ka jing perkhat bathamai menta ni ki ong ba wanum sho yu khana mo kani jing sho ka bumut ka
babong basempat duding berkerbit ya kimu kum baju le apon menshwa ya bementa kajing yat kajing berkat menta ki ong wanum shok kum tu kum shok menshwa ne hindre da ka ketien ki ong pidiban sneng ya ki kum no ban ai ki tu ki ketien pat kalong ba kawe pisneng ya ki hakapor ba kilek dekat dan ne kilek kanu no kam ba pim bakim de ban le ne Shisin berpisneng ya ketuka shisin berkilek ketuka kam lada kilek bi ketuka kam pihak ban sneng be mde bementa shisin bin sneng hagwe pak kapor bin skap no ne so kadi ban long consistent ka bangi ong nak tin pareng ne ka balai ka long bangin hela palat ru kam de ngi pin pe de ka sur ka bangi kren man gas ngi yu khana habangi mai ki ngi pin let ka sur ka bakham long kamlong firm kamlong stern kendiat bangi ong nak tin pareng de kata lada pikiran kum tau khana usmu thu ken ba kani ka katuka rukam keren ju ime kala compare ka bomon nga khamle ngale ka kam ka babakla te ngadi ban penbet ya ka bangi di ban le te kani ka de ka kini di ki ar rukam le ken mengila ban keren sneng yu khana ki bedang red manong mancho sempat menta te ki ong ba wanum le shu ne wanum sempat shu kabalai kalong ba shisien ba ngi lada ikeme I sneng I ukon mo ya kanu kanu kambu le kiwebe ki basa lang aju kai long yeng mo kom kupa la ne ki badan lang ngi mi it pa it nya kinun badan lang kiru ki deban le kumju kan yu khana kamumot shubu menta ukhana ole dakat ngam ai kanu kanu katiar bu pan te ulet chu ukpa te subu ukpa mentau ai tu katiar tu khana las mu tho ne te kum kita ngim de ban le ken kanu nu ka kam mangi khang kamot la kimi khang ikpa de ban khang ki baro ki basa lang ye kirang ba ki de ban khang ken khnang ba khana u de ban su tho ba kani ka kam ula ban le kani ka kam la ban le kani ka tiar u yo kam le ka tu ka tiar bam de ban yo kamot unum yo kalong ta ken te nga su tenat shibun bangila ye yok kran bun ki te nga shi kwapan ai kuble phi but ngin saya beteng biang kini ki jing kran jingi na mar kindang bon ki jing kli banga kwapan kli phi ne nga kwapan ai ngo phi ba pila pelat por ba pin sngo ki pat ba ka jing don kam ki jing ki kemi ki kpa ki la ban ye kendu ka jing pensan ye ki khon ki jong ki te kuble shibun ye phi le phi ro kum jo